Saw ngut ki dkhot ka Hynñiewtrep Youth Council Sohiong kiba kynthup ïa u Bah Purning Star Shabong uba dei u President bad lai ngut ki dkhot ki la shah khot hajir ha thana jong ka Sadar Police Station. Kane ka jingshah khot hajir ka long hadien ba ka la don ka jingujor na uwei u rangbah uba la tip kyrteng kum u Bah Priden Thabah na ka shnong Umsaw Dombhoi, da kaba kynnoh ba ha ka jingleit ka seng ban talasi ïa ki trading license bad NOC, ki la ktah kti ïa kine ki bar jylla. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Bah Purning Star Shabong u la ong ba ha ka jingleit khynra ka seng ha ka 9 bad ka 10 tarik, la lap ba kine ki bar jylla kim shym la don ki kot ki sla ba biang bad ki la phah pynphai noh na kane ka shnong, namar na ka liang ka shnong kam shah ïa ki bar jylla ban trei ha kane ka shnong. Im slem! Im slem! Tur Shaphrang! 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 Wan na ka dkhot jong ka HYC Sohiong Zone bad ka jingwan jong ngi mynta ka dei halor ka jingshah FIR u Bah Priden haba ïadei bad ka jingleit jurip jong ngi ki kot sla ki bar jylla kiba trei hapoh Sohiong. Ha kaba ka jingleit jurip jong ngi ha katei ka 9 tarik bad ka 10 tarik ngi leit ba halor ka jingïoh jingtip ba na liang ka shnong kam shym la shah ïa kito ki bar jylla kiba trei hangto, kam shym la shah na liang shnong. Te na kata ka daw na liang jong ngi kum ka seng ngi leit bad haba ngi leit ngi lap sha ba kito ki bar jylla kiba trei hangto kim shym la biang sha kot sla. Te nalor halor kata nongrim na liang jong ngi ong ngi la bthah ïa kito ki trai ïing ba ki dei ban phah noh ïa kito ki bar jylla sha shnong jong ki namar ba kim biang kot sla. Te dei halor kata nongrim ba na ka liang u trai jong to ka ïing la ai FIR ïa ngi bad na ka liang jong ngi mynta ka sngi ngi la wan ban kum ka dak ka jingkitreilang bad ki bor jong pulit ngi la wan ban ai statement hangne mynta ka sngi ne hapoh Sadar Police Station. Katno ngut ba ïa ngat kata? Ngi don saw ngut ki dkhot kiba shah kynthup ha ka FIR. Na kata ka daw ngi wan mynta saw ngut. To sngi haba ngi leit to ka 10 tarik ki don 16 ngut ki bar jylla kiba trei hangto. Te ba baroh na ki ki don mat tang kumba hynriew ngut ïa kiba don kot kiba ïoh ka registration card na ka Labour Department ba trei hapoh Sohiong, hynrei nalor lait nangta ka mut baroh kiba dei kiba ïoh jingbit hapoh Shillong. Te ki don tang kata ka registration card na ka Labour Department. Hynrei haba ïadei pat bad ka labour license na ka District Council na kato ka sngi kim pat don. Na kata ka daw ngi la ong ïa kito ki trai ba kin phah noh ïa kito ki briew kiba trei hangto ba kin phah noh sha la jong shnong. Ka file FIR jong Bah Priden ïa ngi ka dei halor ka nongrim ba u kynnoh ba ngi ktah kti, ngi pynmynsaw ïa kito ki briew. Te hynrei ka jingleit jong ngi ha kato ka sngi ngim shym la ktah kti ïa kito ki briew. Ngi ïakren da ka jingjai jai ïa kito ki trai ïing, ngi kren da ka, ngi leit da ka burom ka akor, ngi kren da kaba jai jai. Wat ïa kito ki bar jylla kiba trei hangto ngim shym la ktah kti ïa, ngi kren beit, ngi ong ba phim don ki sla kaba ha ïa phi ba phin leit phai sha la shnong. Tang kita hi kaba ngi leit ngi ha kata ka 10 tarik. Te hynrei ngi sngewlyngngoh pat ba u pharep ïa ngi ba ngi ktah kti, ba ngi pynmynsaw ïa kito ki bar jylla kiba trei hangto. Ong na liang ka seng ngi hap ïa peit byrman namar balei ba ka jingshngaiñ jong ka jaitbynriew, ka jaitbynriew jong ngi ka dei ka jaitbynriew kaba rit paid, kaba ngi lah ban shah overpopulate ha kano kano ka por lada kim don ka jingteh lakam. Te na kata ka daw ngi hap ban peit byrman ïa ka jingïarung ïamih ki briew sha kane ka jylla ka jong ngi, khamtam sha ka dong ka thaiñ ka jong ngi, khnang ba ka jaitbynriew jong ngi hadien habud kan ym sah ha ka jingma. Te ngin ïai bud dien, ngin ïai peit, ngin ïai khmih ïa ka jingwan rung ki briew sha ki dong ki thaiñ ki jong ngi, ki wan trei khamtam lei lei kito ki bym don ki kot ki sla. Namar ba ngi don ka jaitbynriew ha ka jingma kaba khraw lada ki briew ki wan trei ki wan rung sha ka dong ka thaiñ ka jong ngi khlem da ki kot ki sla kiba biang. Jong u Bah Priden hangtei hapoh bypass hapoh Umsaw Dombhoi. Te hynrei ngim leit ban pynthut ïa ka jingtrei jong ki, hynrei ka jingleit jong ngi ka long beit tang ban check ïa ki kot ki sla jong kito ki briew kiba trei hangto. Hooid, na ka shnong ruh, wat ka shnong ruh kam shah ïa ki ba kin trei. Namar balei, namar ba haba rung ha ka shnong, ka shnong ka la bthah, haba wan kino kino ki briew, khamtam ki briew Khasi, ki hap ban pyntip sha ka shnong. Te ka shnong ka pyntip ba na liang jong ki kim pyntip. Sa kawei ruh na liang ka shnong kam shym la ai permission ïa ki ba kin trei, namar balei, ki kyndon shnong hi ka long ba ïa kino kino ki kam kiba u Khasi u lah, dei ban trei beit ki Khasi. lait noh sa ki kam bym lah ban trei u Khasi te ka dei ban pyntip sha ka shnong. Te hynrei kum kata ruh kam don, hynrei la shu trei da ka bor. Te kaei kaba ngi kwah bad ban pynsngew hangne ka long ba haba ïadei bad kito ki bar jylla kiba trei hapoh Sohiong, katkum ka rukom hi haba ki trei hangto ki dei ban pyntip, ki dei ban ïoh ka ration card na ka Labour Department, ki dei ban pyntip ruh sha ka police station, na police outpost jong kato ka jaka kaba ki trei. Ym dei tang kata, ki dei ban pyntip ruh sha ka shnong khnang ba kin ïoh buh record. Te hynrei kumba ka long hi hangta hapoh Sohiong la shu trei la trei khlem, kaba ngi leit mih hapoh Sohiong police outpost ruh ngi ïoh jingtip ba kito ki briew kiba trei hangto kim shym la ai jingtip ruh sha ka police department. Hynrei la shu wan trei la wan trei.